Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Kum Shibenta ban Aiman Sim Shushu Yakirang Ilakai, Ka Shillong Lajong Football Club. Kalau weri ki Paidbah Nongkyrshan juga club, bakin wan haka arpui Tarik u nailar araja upsau ban yawan Paidbah ban Nongkyrshan yaki player jong ka Shillong Lajong. Ka bahab ban yakun persya bat ka club na Kolkata ka East Bengal Football Club. Habe keren bagila pathai kubor unong ai kitien jong ka Shillong Lajong Football Club. Uba seibor sana ulah kerpat iki Paidbah Nongkyrshan ba kini mi Paidbah haka arpui Tarik ban wan Nongkyrshan ya ka club kanang bakirang ilekai kinang yok mensim syuk. Haka juk kapor ba seibor ai kublai ru ya ka sorga jela ka bala trading ban yok pelong ya kini ka Duran Cup ka badai ru ka tournament ka bala rim tam hapok ka Doba Asia. Kemudian kau ka bagi kuat berpau ka jamil kalong ya ka sorga ka ba haka jing simphia ka jongka nilayo ban sakhi ya ka wena ki tournament ki barim hapok ka Doba Asia. Ya ka balala ban menra haka ka nomba ka ba ni mani bakumjo ki ba ki bril tu ki jelai par ka we ki bril ki ba setelah hai ni jila kai football cukup ta ada klub ke jing tre klub ke jing le sitom klub ke jing snokia le ka sorkar ni sutu ba ka tournament ka namla ban haka ka nomba kumbangi li ban sakhi nanta gisuru ban ai kuble ya ki Nongkyrshan jong ka Shillong Lajong Football Club ki ba ki lai tili ki jila kai ki bladap ki long ni apo Gen Complex ya ka ba nilayo ban job di artili ban le road ru bat ka FC Goa ni ke jing Nongkyrshan ka ba nadu ka mersim ya ki na ki Paidbah baro ki lon jenga nanu Jainte Hills Nagor Hills ngai ki wan berkumju dari boy na po East Hill berkumju dari wiki district ba nilai ya ke jing dor ke joki Nongkyrshan jadi ke klub ka ba yele ka Duran Cup ba menta na ka jing Nongkyrshan berkumju ru na ka jing ya tre jenge ke klub hibar ka we nilapoi ban khe yupso da ka bawan haka kadang menungkong haka group stage na ne ka jing ka ya khen point ti so panai kule shika de Nongkyrshan jong ka Shillong Lajong Football Club ki ba layo Nongkyrshan hakini ki laiteli ki game ki ba ladap bang imla man klem dapat paru ke jing snongo nam ta ki coaching staff ki jongi hapo ke nyelam ke jong Jose Carlos ya ka ba ki le tre sitom man laga klimat malai ya ke jing tre sitom ke jong ki ba ki player ka klayo ban ai ya ka jing sno ilang ba ki coaching staff ki jongi badai na tagadau ni sutu baga di tim kalong kumba kalong mentah. Tementa anda bangila koi pat saka quarter final kabar salong haka arpoi Tarik. Kabamut haka di kasih balang kabar wan. Kani ke tim ka bangin sekendo haka final kani ke East Bengal. Bar kani ke tim ka ba ni tim ya ka kum ka we na ki tim ki baklan ki barat ba tam hapo kani ka ri jongi. Ba kini ke tim kani ke klub kana hapo ka ISL mengi dan hapo ka I-League. Tika bagi kita kam haka nika senjam kabar sawan manta kalong bagi da yawer ki Paidbah jong ka nika jala ka jongi bakin wan Nongkyrshan haka nika arpoi Tarik ka balong kaksi balang haka por nyeu baje ya ka ba wat apdeng ka ji kendo ka bagi sutu ni kendo ya ka tim ka bihawan burom ka ji klan jong ka ngej kem ba kalong ka ji lekai ka bitanan da ka bagi Paidbah ki wan Nongkyrshan te khadu ya wai sasi senpat ngai kuble ya baro kibron kiti hagane ka jile kai ka baka shona jo bokol ka yo ban lekai bangi nges kemro ba kumba kala Nongkyrshan ki por baro kinai ki Nongkyrshan ko pura haki sngi kita yo ba ki por baro wan ka baka ni klub kan yo bele seprang ba kana kiyo na ko por rom ka ba la silang ko sa ka kedan ka ba kap se jirong hagi jile kai wan ni negarian ka klub nilai ti ke ba ki coaches ki le bagi layo bani pet bani jingo ba ka jing pekre ke long ka biang na dong sedang bat bang iso bana ku le ru wadi Shillong sports ka ba
Layo panai ini lep sengi ke Madan ke ba ngeleo praktis hantu sport Shillong Sport Association Stadium ban kumjuru nyai kublai ke sai nehu ke ba lamdon kini ki beriu berkejik sungai sukia jak Shillong Football Club senwangi titip bagi don hadu mentai laga jong Ramadan ya kejing don angkat kejing ai kiti joki kalalong sya ke ba gisungu sikali kumba gisung thok bagi coba kre te kalong ka biang ba ngi keros kam ba kan tiap bulan ha lasni kan apa tarik kaji la kai kalau kita nak